Namar ka jingjor palat ka jingsha thang dusman ki khlau ki beta bat ki lom ki wa kabala khata hadu kata kata ya kamaryang kabala khata khamta me ki nong ram ye ki trai jaka bat ki nong shna dawai kan ban na kalyang ka Hill Farmers Union West Khas Hills District ha ka jingelam usam la lum lang khars em le u General Secretary ka seng haringkat ka jinga senran lang ki para nong rap bat u General Secretary ka HFU seng kemi uba Alphon Bird Kharsentio ha ka arpoi tarik rumpang arjar pusaw kala lej banyak kendu yo Deputy Commissioner jaka West Khas Hills District ban pen ngau halor katai kaman. Haba crunch kilat pathai kubor na kalyang ka kanhuan kala ong. Bana kalyang u Deputy Commissioner ulakular ban shim khiai katai kaman bat ban penjari sendon da ka section 144 CRPC haboro ko ka district ban khang persha e ka jing thang pathar ya ki khlau ki pata pat ki lum ki wa. HFU ka kenturu ya barok ki para nong ram bakin yai beteng ban penjerngam ya ki lum ki wa lingba ka jing thung ding bat kan sa shim ru ki sen jam ban lej ai jing pensha sha ki shnong ki thau halor ka jing kta ka bami na ka jing thang pathar ya ki khlau ki batap. Lawannya kenduk yang disi halor ke jengjur pelak kene ke jeng thang ya kilum kapok jongka West Khas Hills District jemi kumba shipun kenau ki nakoi ka snam chakoi pat ki norep ni jongi ki baju thumding nangam ta ka pateng banwan nomor ke ji da thumding benta kalong na ke jeng kertu nam tagi tun gikti tumta ki lai persang ban thumding rei ka susi pat kini ki ba thang ya ki lum kala penduk musim no ngiduk no ya parok tu ki bangila thum kumta ki nong rap jungi ki laut ki lanam namar ka kim la su da ki we pat ki lat banirap nam tai khun laj ke jing thang ding laj no ga jing thung ding namar ba ki we ki benta kalong ka jingdu jung muntai namar su da di bangirap iginu gunu kalong tang pangin yo bam hakni ki yo jing muntai ndai la da thung ding pat kalong ke jing muntai nam tai khun ki su jungi ti kumta ngi lai persang ban thung ding ha jing erap lu jong ka HFU sengkumi ngai ka basosi akni ki snam kat wanang yat isnam ka jing thang ding kal nang bun su kanang ki kanang kharoi na kawi ke jaka su pat kum tangi mla sa su ya kani ka jing thar ya ki norap ki jongi kum tangi lawan ban ujor hau ju nagaliang jong DC pat ka baso tanat nagaliang jongi sukman bagi isar garot iba ai mesim jongi kum ki norap lakular ba in penjari da ka 144 namenta ban perking ya kam thungding kam thangding hapo jong ka West Khas Hills District kumta nak liang i ong ba sni kong si bar e in sa peni e roda but in sa pharu ya ge jing tho hakisnong ki thau lengba video joki ba kimde ki de bat pek perman ya kini ki kam thangding bat la dalap dewan ujor sya kulit bat khnang ba ka an gan yo ban lek ga kam ni par gi nong rap ge jungi wa nom du jing kermen ngene persang ban tung ya ki ding gi jungi bat kunjuru la da dan kun nu benta ngide ban wat ngide pek ha berdalap kumi lagi bat thang ding thang gilum jiwa day ban IFR nang baki nang dan su nang ni sakmat tiga juga por ungi kerpat daga jing it nang liang jungi ki nang rap ya ki parok ki para nosus nang jago West Khas Hills District bangin ya kelathia keladem no bangin ya phai khmat lem bangit bau kumbau blai ulok kerfu yangi gidan lakilum ki wa ki ba ilum kuwa senlen kumta kantam ilum basenlen nang yo ban thungding kalong ke jikir khui ga patang banwan ke jongi kumta ki kerpat bangin ya sumar lem ngin ya pek lem ngin ya sumar kunju kamar kalong sibenta ka jing le khuj ba kalong sibenta ru ka jing penjerngam ka mariang kalong sibenta ru ban ai jing kerfu nam ta ka patang ka banwan hadin bangila sedang ya ka project na ka thungding haki jaka jong try ki bagi long rap ke jongi hapo West Khas Hills bachi ki ki jaka ni kwa ban pha ikane ka strong message ban kalian ka Hill Soma Union ka kloi ban ya trailang but ka forest department but kumjuru but ki but EDC ro kita si na snow hai ban kalian kan Soma Union in sa awareness program shaking ki snong ki ba ki tungi ki ding but na snow ba namar ka jingthang jo gini ki cloud what gini ki baju sumar khasiro hijupen snow ya ka jing snow benyau ka jong ki namar ba hisin bangi thang ki cloud ka shimpor de ki pau snam bakin kelapat syakaju ka syakaju ka jing reban jong ka cloud wat de ki dawai ki dashin barokat ki badan ha ka to ka cloud ki upload na ki download nang tawat ki marat cloud ki badan ha ki tu ki cloud ki jano te de namar kata kadaw ni snow ban kentu ya ki nong song snong ba horkit hordang nyen ya kiar na kani ka jing thang cloud ban ngi scam bakani ka pateng ka bangiring mensim dakal air ka bakhoj ni kwaru baki khun ki pateng ki banwan ki makiru kenyo bandring ya kani kal air ka bakhoj te ni don ka thong ban kentiu ya ki para ki nong rap ki jongi ban ni kerpat iki snong ki thau
ru bakin ya trelang ba hel sama union kenang bangila bandrat dingkong ya kani kajing thang klau bat kajing penjat iki klau ke jongi sai sien nga kentu kombala keren ima lumlang ni kentu ya baro kinong chongchnong jong West Khasil district South West Khasil district East Khasil district West Jan Hill district bat kumju shari bhai bangani ai kakti kamon kakti kadiang ban penne pensa ya ki klau ke jongi kenang ba nila ban ai kapateng kaban sawan ya kalawai jong ki konti